hadu katno kador ban siat ya uwe namding S-400 Pinsu kendet ban tiap ya kacing lut jong US-400 Air Defense System ka India haden kacing penkam ka bajob haka operation sendur ka India kalala ban pintu jat sendon ya kacing hertma daki namding ban kidrun jong ka Pakistan da ka state of the art jong ka S-400 uba day Air Defense System ka India uba lapan kerteng Sudarshan Chakra kapa lapan jot kumba laispa hadu sauspa teli kinamding ban kidrun jong ka Pakistan ha katu kapor ka Pakistan kala persang ban hertma persya ya ke India hendrai ka rukom ya daling sun jong ka India kabala penduk pendam sendon ya kane kabuj da une Air Defense System US-400 ya une Air Defense System kari India lathet nakari Rusia une Air Defense System ka India uday utiar ya dasun bedeng balashna dakari Rusia haka ba ka India kalathet bat kalapit kerteng ya une Air Defense System da Sudarshan Chandra la shem ba ka day ka we nakalat jingada ka batrikam bat ka bala bancania haka pertei ka India kalathet hadu santeli kiskadron jongka nakari Rusia ha usnem arjar katra hapo ka jingate ka basyongdor lai putsan klutingka labu yakini kitiar haki kaput jongka India namar kajing peja kajing ma kibala banwan naka China bat Pakistan kane ka sistem kadon kajing la ban siat hadu henyau pa arteli kinamding haka sisen siat bat kabala ban terkam haka jing sie kaba nadu sanpau hadu henyau pau degree Celsius bat ka radar sistem jongka kala ban buden ya kajing le jungwan joki nong sun hadu henrus pa kilometer bat kala ban penpraya kanu katong hapo kajing jengai ka ba 100 kilometer temta ngenya pet katnu kador jong une unamding kat kum kilat patai kubor laong ba une unamding ba remdor tam jong ka S-400 system uday U40 N6E ubala ba jong dor kum ba shi hadu $1 million kum ta pra hadu kandru klutingka kapisa India kum ta ka dor jong gi wepat kinamding kalong nadu ka $1 lakh hadu $1 million namar ki don sauja kinamding jong US-400 Air Defense System uwe U48 N6 E3 nang tapat sa U40 N6E nang tapat sa U9M 96E bat U9M 96 E2